Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kinigilong ki khubor bam te kasngi. Working President ka khun Nyotram National Awakening Movement khnam u Thomas Pasa ula banjur ba gajinya dai ka sunchar pat ba demokrasi ka debanong ka bakhot ke badan akor ba om shakta ha ginu ki jinya lam ki ba pinsniu ka rukam trekam jong ka sarkar pat ba. Habakran Shakilat Pathai Khubor, Upasa Ulo Ong Baka Demokrasi Kadika Nongrim, Kabakong Santam Haga Jilaba Kari. Rekadon kami ka jinyada kabane berkaba purana baro ki benta jung ka imlang salang. Ulapan pawadon kaman ya kun persya iginu ki kam ki balaban Prince New ya ka sunshar ba kentup ya ka jinyalam bom hok ka jing bom syah ya ka rukam trekam bat ka jing dunah ka jinyada ya ka hok jong ki ba. Ulong ru bagi pat ba ki debandan ka jing sngau thu ba jing shim benta ka sunshar ba kanang ban penti kena ba ka demokrasi kan kelalong tangga kerteng henry ka trekam hakarukam ka badehong. Shushu unong yalam ka khanam ula banjur bagi pat ba ka sengsan perthai ki deban trelang ban penne ya ka jing long khut jung ka demokrasi bat ban kentiu ki jing long ki babha ka jing yalam. Haga bakut upasa ula kentu bade bandan ka jing trelang hapring ka sarkar bagi pat ba ban penti kena ba ka demokrasi kadang yaine ka baskam bar ka trekam na kamta ka jing mentoy ya baro. Ka bagi ba yai ba ka jia keren serum seneng haka badai bat ka jingkiang ke po Garo Hills ndai ni nakalian ka jongi nado ajar khatsa wilayah keren sia keren ni kani hakimi jong CM tang hakami jong iba PNCM bodlong CM ru om dona dekin reuniosin gilara kani gaman ban kani ka bajia ha Garo Hills kadai namar ka jing bam yo i jingai jong ki legislator jong ka JHADC ke jinda ke la wan ra ita ki an bis khema thai kanom jia kom to ha ba di tang ban su thu bai kani ka benta ki ka 128 AD rule ka bagi jukhat ru ka qualification of electors ka bangun uai utau buri ubran hok ban thabut apo dis council ki la tho am to da kum bakalong mentai na do arja khasa wangi puli kan ki AD rule ka constitution of district council rule 1951 para 128 habang puli kini so thu ba le se kum ki legislator mangi sene sport jantia ba khasiru ngim patla ban yada dakah mat lesi kani ka ain kadang long tulat palat ba lesi kadang pelat iki bamdei ki try muluk bakin ya simenta hapoki election ceki district council bat ya kani ilara longkot ki rekat ki sakhi satar ki babun ba sa kami jung CM no ki ba PNCM ne CM ki hadien di ba pemiai di lai ai nanti ba kersan mah CM dong ni isi nanti ba Tony di lai pi habang ai kani jung to ka jung tmu jung ta gawi kolong ba simple ba bangin ya dai ki kenro jung ka district council da ki ai ki ba khlan kanang ba ngin dan kono ka jing bu ka jing shifting pada ya ki patang ki banwan ba kani ka dei ka deiti okay ka dei ka deiti jong ki MDC ki jongi malada kimla madle ikani ikami barit ba te long le na ai ka jing long MDC ka jing long nong thau ai ka jong ki ne po district council de nakalian ka jongi na du to ka por gila pentim ba sobha se tho no ba wala ban thabut adus council ude bende tang daga jeng khasi namar kami ka 128 AD rule ongom aka para 128 sapara 1 sapara di ong ba u bamdai u tribal umla man thabut like no la da udai permanent resident kapamun ba u bamdai u indigenous tribe la da bamdai u reulong umla man thabut like no la da udai u permanent resident ke te hakapara ka 128 sapara 3 pada kani ka AD rule ka batai penya pada mud ayu permanent resident ke ta kani ka ruli ka ong ba unu buriu ubal asa hapok ka district parat khat arsnem udayu permanent resident til penwan kulum lang ya kani ka jing tho jong ni dulu kong bai ba unu buriu ubal asa khat arsnem seneng ula ban thabut apa district council bat ka Genesis jong kan lo kong gomno ubala ban thabut la bani khul pi kani ka rukam habaro koi gari India dari MP ne MLA ban yo lat ban thabut pidi ban dei water la phim dei water phim yo ban thabut kani ka general law ka ba apply boro election ke tengi nakaliang ka jongi ke ig mungi ong ba khangla ba unum yo thabut
automatically la khang la diu banum yo ban ikun election kan tang simple ba na kalian ngajung ngila kan bro ba pin pa ya ka lai autonomous justice council haka idi rule ko jangka kathok kom no ubala ban yakun ya ka election chaka lai autonomous justice council udai bendai tang na ka cai indigenous tribe jong kalai kito akadul na tak daum yo lat ki ban wan ikun election ma pin pa jang mararu kamararu ko kala sakta mo kini kijingdan ki dekhar ki wan thabut kali akum no ka amen ni ka rule ko jangka idi rule ko jangka nak ta pada au arjar khat lai ka amen nang ta pada shwaban wan ka arjar khat para MDC election jo ki ka delete no yakini ki ka teng dekhar ka tul dur ke pi kadang ka argument khendiat menta ke bangi usnyo ba kidon gibri gibuang ba delete no yaki kerteng labiang Henry ladaka rule kan sya kini ka jing delete pada yo dong ba challenge pa court of law pada taraka ka tentrai ka dikai ngimla banlen sispa na sispa persen ka tentrai ka dikai id rule ka an ka ongkum no ka tentrai ka dikata balada nakaliang ka jing ngila ai ka jing mudu apa jeng ba penyadu ya kena ka isiru yang ngumno pi ya katuka para 128 sak para 1 dan sak para di katu ba pitho ba bamdai usidul tribe umla man thabot lak no la do permanent delete lai kato ma delete lai kato nang tapa de kato ka para 128 sak para 3 ya kato delete blok away haka ba piong ba uta uba la sakat arsnem udai permanent ya kato delete jumut ra but should add not tang we contain mau bala man thabot apa Kasil Chante Hills District Council udai bandai tang ngajak untuk kasih cintia tang katahi ngatai kala baik ngi ina kalian ngajongi ngi imene ba na kalian joka kenhon po karo hilsu kira lek ban ai gajing tho su governor bat kiru kira tho sai kira ma bala ban thak bu po karo hilsu dem tang ngajak bende garo bat kadai si syang ta kadai ban long kunta hi ni community ba kai ba kidawa ma ki kan urlok te man ta ba ka point kare ka khadu pi ka KCDC ba ka JDS kiriban amen no ya ke edi rule wood kan khamba le la daki wan ra ka special session markum ka jing so thoi ba ka ne ka EC ka wayo extension manta kim cha khot de ka special session ba ka jing man ka mat ya tainya kan dei bi ka ta amendment ya ka edi rule kin amen ni ka to ba kin pha shu governor makin pha shu governor pa de ban yo ya ka jing sai de mohor jung governor te haka ju ka por ngau simultaneously ka KCDC ba ka jadru kiru khono special session amen ni kene ke idiru haka juga por phar shu governor ban yo no ya ka asen jo governor marlada ngi ong ba ngin sale hedin paji septing long ba yo ka long ka jing mensau yo ka simpor pada yangi bangin pendep teng-tengi ong kai oh dang slam ka MDC election hena ngimla ban chu tia jai no bang ba dang slam election ya ka ibe ben le no kham tame noman bakani ka dika talking point menda ka bro ikran le si u governor un suthu yes hab sign no hab achen no ini ka amendment ke di rule kan te la le kom ta le si si bentang la ban ya dai ken ro jong ka KCDC malada ka JCDC ba KCDC kita yo thia sa te kan long ka basusi ba kham tam hadin bala jia ki jing jia ki babon hakini ki khindet tayo bladap kai nadu sedang na kalian ngajongi kumapiong ni hab ai kan ka jing ro ya kini ki nong mi khmat ki nong yelam ki barin ki ba la pensnyo ya kara jing persya ka jong ki hakaba nominate ki bam de ki try jela kan ban long nominated MDC te namar ba pi kini ki bam de hi ki try mulung ki bam tan ji dai ba karti tu dostur ka jongi kam tan chimut ba ki nominate ki kam tan chimut khendia kim dan business for this council takadaw gi ajo kembang fi ma me yo stone do dei we bal akran ba ban persya igini gi bre gi bas sya nominate kum ki MDC hapo ba this council kan te kum ka jai ben reng ini ban persya igini mri ban ailat di ki we bakin wan pencem daw ban rung hapo ki ying kentang ying ki do ba kentang jo jai bre ba jongi kan dong sidu lip sotu ama pin pe ya kameli kong ba ubala ban long rang ba di tong khasi very good nga support ba rama ka himam liam ka haba po this council
Pi kawan gadis council himam liam ki do basno ki right do basno ter ma te menta lada hakli do phim tho wala mon ni khunam disi di tang khosi te siapo kala kul marut boro tarau don kam haban shy bai ni kentin ba gadis council kum ka kami ma jong boro kini ki hima ki right ki dorbar maka ka di banyelam nanti de khaman bat ong bang imsha ya ki bamde ki khasi banwan muslia ya ki reti ki dustur ki jongi bat ye ki benta ki bala dei ke benta juga district council baik kembal ai bod ka six schedule malada ki olat temu kata ka six schedule kam dan jung man ngi ban suthu ka kawai ngi yo ya ka six schedule man lei ban yada ya ka hok nok trai jongi khasi na reti dustur jongi ma bat ye ki benta ki ba ngi practice na kulong kuman ke te kade ka jongi bai teman wan musya de kiwi pada lesi ka habi ban persya sispa nak sispa persen bat nimla man ailat kumi kani hoi boro sikata kita kinong tawa ngi jongi ki bon kam kiwi subject ki klim yo i kini hot yo ki yo iru tangba kim dei kinong mak ki i chingai nakta daw nakaliang jongi hey ikenti ni ba sutanat ba ikwa ba kadi ki isi ki ban penkalano ban i kentin pedengi bang kwa ban pensnyo kumbang ila pensnyo sekali isi bala dapat kani isiru dei ban tho shai bala men thebut apo khasi health council ba jantia health council dei ban dei tang nakajai ban reu khachi jantia tang kata ngam kwa bakin tho tribal ru pidi ban su ha tribal ngibun pi sha mizoram kidon lighting dis council stia layat chakman mara idan kajo kiwi kidon kibodo dis council kidon ma te henry lada pitho bo bala ban thebut udai bandai riulum ngilai bakalat ngilai bakalab yang taru kadang dia bentuk saya kira bala ban thebut apo kaki citi bat citi udai bandai betang aja indo kasi jentia magri keju arti ko dostor keju ka jingai ter te lada ngile kum ta le siki ngila pen scam ni kendok jeng council ngi patla ban le kum ta te talong ka jing setting abakra ki poli berwan pana